Ka sarkar jela kala terma ban bo hado shispa an rupau company ki sipai CRPF ban temnya ka jingsalan do yong be an ka jela. Ka sarkar jela ha terwa ban bo di ki CRPF kata shispa company ha Eastern Range ne rilom khasi jantia bat rupau company ha Western Range ne rilom garo. Kini ki sipai ki dan hado shispa lai pusan ngut si company baro kilakot hado arpu wai hajar hende spa ngut ki sipai. Ya kini ke sarkar kala terwah ke mukot duma PIL ke basim kes hi de yeng bisar Meghalaya High Court ha ke bayadai bat ke jingti doyong bat shalan be an ha ke jella. Wala ke sarkar jella kala terwah bin pa bin ye ke jingdon kam ni ke sipai ha baro khat artlik district ban khendra ye ke kam khai doyong be an la dai ke basiporu kan bu jing e. Bat tang ban snai ki jaka sa ki sipai kala kot lai spa khan reklor tengka bat ka jingsim wai ki kali kan kenjo sha ka san pupra klor tengka kumta ka yeng bishar ba bishar ya kane kala lam ba ka kham songnia ban bo de ki Central Industrial Security Force ki balong lait lot ha ka jing trai kam jongki ban ki sipai CRPF ki baha ba po ka jing penyat ki pulit ke jela ka yeng bishar kala ong ba ha ba pet ya ka jaka baro ha jela kidan ki benta balong kendong ki ba amdon wat ka surong bat kam don ru kata ka jingma na ka khai do yong be an bat shipo company ki sipai CISF kala biang ban khenrai ki kali bat ban kem ni ki basalan do yong be an kane ka kam kanam ne bon snem namar ba ka sarkar jilla kan sedang no ka scientific mining bat ki license ru an ai kat kum ki kindon jong ka ai ka ban penlong ki nong khai ba kim le be an shu hadin habut Hagabaya day bat kani ka jingwan rai ki sipai CISF anjet bat penbait renti ya ki jaka ban pahara da ka jingya slok bat justice katake bat kumjuru ya ka jing sew jing tada da ka jingi penbait ya padeng ka sarkar kemi bat ka sarkar jela ya kini ka mukot duma ka ying bisar kan syong biang ha ka arpotrik uluber arajar arpulai